Kular na Khlem jong Urlong san Hima. Kasurok kabalas dang pentre mentaha upper Shillong kabagi Paidbah na keleng ki jaka ki bana sor bana nongkendong kila ap khmi linti ban dep no kroy Henry hadu mentaru Khlem Pyndep ban shnalut ke Sorkar jela dang shen lingba usembut menteri rangba ke jela badai khmi ya kasurok uba prestun tensong ulapin bana Paidbah ba kasurok ha upper Shillong kabalapu bat pen madan lut ya kilum ansa Pyndep no hapo kalai potrik uno pra arhaja apusan Henry hadu menta kani kasurok kadang sa kut kumju ha ka jinglet ban but din na kaliang unong tho khubor unong san Hima ya kani ka khubor ha kalai potrik uno pra arhaja apusan lasakhi ba kasurok bun ka bampat dep ban siang rong ban ya kabala dep lak man kdo hang ni bale se kani kade ka jing suki palat ka company ban shimti ban trei ya kani kasurok layu iru baka jaka pala dep siang rong malumala kadai na lat lumau ba bat khendiat kadai na saumer ter Henry kababuan pat kim shimla ban Pyndep tang banti wat tang ek khandoru kipat ba kila bam pom ha kini ki Snem bala dep da ka bakhmi linti baka ne ka surok kan sa dep no shen shwa ban poi ka Snem thamai Henry kin haban sha Tdem biang house Snem thamai namar ka jing tre suki palat ka company